paidbah jong ki artylli ki shnong ba kynthup ïa ka Khlem Sangrin bad ka shnong Knieh Thaw Iar, kiba hap hapoh ka center Langjabi, ki la ïoh biang ïa u khaw ration ba la jah jong u bnai Kyllalyngkot 2020, kata hadien ka jingtuklar jong ka seng HYC Langja Area Unit. Utei u khaw u don haduh 4000 kilo tam, bad u dei na ka bynta ki longïing PHH, AAY bad non NFSA. U President ka HYC Langja Area Unit, u samla Shaiñborlin Syiemlieh, u la ïathuh ba hadien ba ka seng ka la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah halor ka jingjah jong utei u khaw, na ka liang jong ka seng ka la shim khia ban wad bniah ban leit ïakynduh ruh ïa u wholesaler, kumjuh ïa ki dealer barim bad bathymmai, ban bud dien bad ban pan jingshai halor katei ka kam. Bad hadien ka seng ka la lap ba utei u khaw ba la jah u don ha ka kudam jong u Bah Osar Wahlang, uba long u wholesaler jong katei ka center. Haba ïakren pat bad u Bah Osar Wahlang, u la ïathuh ba ka jingsahkut jong utei u khaw ka dei namar ba ka dealer barim ka khlem wan sei shuh, kata hadien ba ka la dep ban thung ïa u dealer uba thymmai ha u bnai Rymphang 2020. Te na ka liang jong ngi jong ka seng HYC, hadien ngi ïoh ka jingujor na ki paidbah nongshong shnong jong ka Khlem Sangrin Thaw Iar, kiba hap ha ka center Langjabi jong kane ka khaw ration. Te ngi la sdang ban wad jingtip hangno u jah une u khaw jong une u bnai January shi bnai. Te ngi la sdang ban ïaid da ka lynti. Da kawei ka por sha kawei por ngi la khot ruh ïa ki, ngi la ïakynduh ïa ki dealer ba barim ba thymmai. Hynrei ngim shym la lap hangno u don. Te dei hadien kata kumba na ka liang jong ngi, ngi la ïakynduh ruh ïa ki sordar shnong baroh ar ngut ki, baroh artylli ki shnong. Hadien kata kumba haba ngi la ïakynduh ïa ki sordar jong ki shnong, na ka liang jong ki shnong ruh ki la, ki ong ïa ngi ba ïaleh shitom ba ngin wad ïa une u khaw ban pynïoh noh ïa ka hok jong u paidbah uba dei ban ïoh. Te hadien kata ngi la lum ïa ka jingïalang hapdeng artylli ki shnong kiba hap hapoh ka Langjabi Center, ryngkat ïa ki dealer kiba rim ba thymmai. Bad dei haduh kane ka sngi ba ngi sa lap ba une u khaw ngi la lap mynta, bad ngi la ïoh mynta ïa une u khaw. Te na ka liang ngi ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi. La kumba katto katne bnai ei ngi la wad une u khaw, te mynta ngi la ïoh. Te ngi sngewkmen ba ngi la ïoh une u khaw mynta 4000 kilo tam, ba dei u khaw na ka bynta ki paidbah ba dei ban ïoh naduh u bnai January. Te tang na u bnai January shi bnai une u khaw dei ba khlem ïoh na ka liang paidbah. Te mynta ka sngi pat ngi dap jingsngewkmen ba ngi la ïoh pat ïa une u khaw. Une u khaw hadien ba ngi la wad sani bha, te u dang don ha hapoh ka stock jong u wholesaler, namar ba khlem pat don mano mano ban shim. Te ngim tip ïa kata ka don kaei kaei sha lyndet ïa kata. Ngim lah ban tip ïa kata, hynrei ka mut ba mynta ba ngi la lap ïa une u khaw, ngi shu dap ka jingsngewkmen, ngi shu kmen ïa kata ba ngi la ïoh pat u khaw, kata ka la biang ïa ngi. Hynrei ba kata ka long ka jingbuh jong ngi ba ki jingjia ba kumne, ba kum kine ki jingjia ka dei ban long ka sien kaba khadduh. Ba nangne shakhmat kam dei shuh ban jia kumne. Nyngkong nga sngew ban ïathuh ïa lade ba nga dei u sordar shnong na poh Khlem Sangrin, nga dei u Mister Lamphrang Marwein. Bad jingeh jong ngi ka long ba ngi la duh noh ïa u khaw jong u bnai January. Hynrei u bnai February ter ter shakhmat mut ba ngi ïoh. Ka jingsngewsih lyngngoh jong ngi ka long ba ngim ïoh shuh ïa une u bnai January, bad hadien kata na liang jong ka shnong, baroh artylli ki shnong bad Thaw Iar bad Khlem Sangrin kiba hap hapoh jong ka Langjabi, ngi sa wad jingtip ïa kane bad ngi khlem lap hangno hangno ba ka don ha hangno uta u khaw ba jah, u jah haei ruh ngim tip. Te na liang jong ki paidbah shnong ki la sngew lyngngoh bad ki la kynnoh ruh ïa ki nongkitkam jong ka shnong ba ki la tuh noh ïa une u khaw, hynrei haba ngi la shem ïa kita ki jingeh, ka mut ba ngi ïakynduh noh ïa ki seng bhalang kum ka HYC, kumta ngi pan jingïarap lem na ki bad kumta ki la kloi ban ïarap lem na ka bynta jong ngi, kumta ngi sngew ban ai khublei shibun eh ïa ki namar ba ki la shim khia ïa kane ka kam bad hadien kata ngi sa, hadien kata ba ki la shim ïa kane ka kam, ngi sa ïoh ïa ka ban lap ïa u khaw ba u dang don hapoh stock hi. Te kumta ngi sa, ngi dap da ki jingkmen haba ngi la ïoh ïa une u khaw ba ki paidbah kim don shuh kano kano ka jingthnum na liang jong ngi kum ki nongkitkam jong ka shnong. Kane ka jingbym pyllait ïa u khaw na ka kti jong nga ha kane ka shnong Langjabi ka dei tang na ka daw ba ka dorbar shnong lyngba ki sordar arngut kiba don ha kata ka jaka ki thung dealer thymmai ki ha u January ki pynkut ha ka 31 tarik ïa ka Tal Millet Changdiar ka dealer ka burim. Ki sordar baroh arngut ha kata ka shnong ki khlem pyntip ha nga ba la dep pynduh ïa kane ka dealer ka barim. Te ïa ki kot ki sla ha u January pat de nga la prepare ban phah sain lut ïa ki kot ki sla ban ai noh ïa u khaw. Hynrei kyndit kynsan pat de ka wan da ka jingbthah na ka office, o la thung thymmai ïa uwei pat u dealer ba un sei ïa u khaw ka shnong Langjabi. Te hynrei nga pat de nga la dep ban phah sain ïa ki kot ki sla ba kan sei noh da ka dealer ka barim. Te ka daw nga kynnoh ba ka dei ka jingbym pat sngewthuh ne shemphang ong ki rangbah shnong. Haba ki thung dealer thymmai ki dei ban pyntip ha office jong ka supply ha kajuh ka por pyntip ha nga. Namar nga kumba nga tip ïa ka Tal Millet ka dealer ka barim ka mut nga ïaid beit ha ka dealer kaba la long shisnem tam ka la bat. Te nga hap pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla jong kata. Hynrei hadien kata pat de haba la ong ba ka la pynbit, haba la pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla pat de hadien la pyntip ïa nga ba ka dei rat ka dealer. Te nga pat nga la pynbiang ïa ki kot ki sla hangta te ngam nud shuh ban ai u khaw. Te ym nud shuh. Te ha u February pat de u la wan mih sa da uwei pat dealer thymmai u ong to ai noh ïa u khaw jong u February. Te nga ong lada me sei ïa u February me khlem pyni ai ka UC jong January te ngam lah ban ai khaw. Te u ong ew ta habu kata ka UC January te nga pat ïoh re, nga ong khun shaw. Te u wan shaw u wan ai ka UC. La sain bad u dealer, la sain bad u sordar ha kata ka UC, te nga pyllait ïa u khaw jong u February. Te nga peit ïa ki kot ki sla jong u January, nga lap ba la pynbiang da ka dealer ka burim. Te ban ai ha uta u thymmai ruh kam long shuh. Namar ba ka kulmar wat haduh u SI u Kharbani u khlem issue shuh ha ka book ïa uta u khaw. U khlem issue, u sa kut pending. Te nga la klet ba uta u khaw khlem pat sei namar nga bat ïa ki 36 tylli ki shnong. Te nga kulmar namar ba kano kaba la sei, kano kaba ym pat sei, nga shu peit beit ïa ka register. Te na la peit ïa ka register nga lap ba, ynda suki suki, na nga lap ba haba ki leh kumta, te ka mut ba ka shu pending, pending, pending. Ym don ba kubur te ïa nga ban ong ba, ei, hapoh shnong ym pat sam ïa u khaw. Ym don ba kubur ïa kata. Hynrei hadien hadien pat de ki la dih kine ki HYC ki ong em, paidbah shnong u khlem pat ïoh. Te ong lada u khlem pat ïoh te kumno kata ka kot ka la biang la tip top baroh khoit. Te u dealer rim u ong nga ngam sei, dealer thymmai ruh ong ngam sei, ong te lada phim sei kumta ka mut ba ka ïoh ka daw, ki ong o ka daw ka long ba nga man thymmai nga la dei naduh January, te ong ta balei kane ka man rim ka la sei la shim la ïa u khaw, ki kot ki sla la biang. Nga klet pat de ba ka khlem pat pit ïa u khaw ïa poh ong ka stock. Te ynda hadien da ki la ïa wad ïa wad kine ki seng pat de ki sa lap ïa ong em, ki sa ïa phla baroh arngut ba em, ki khlem pat sei markhmat ïa phla lang. Namar ym pat ju ïa kynduh mano mano markhmat. Te ynda la ïa kynduh lang mynta pat de la lap ba u khaw pleng ha u January ym pat sei, dei tang na ka daw ba ki khlem pyntip ha nga, ki khlem pyntip tang ha supply, ha nga khlem pyntip. Te ngi sa ïathoh noh kane ka kot ïasuk ba, kane ka kot ïasuk ka long ba u dealer barim kumba ka la pynbiang ïa ki kot ki sla baroh khoit kan aiti noh ha u dealer ba thymmai, te la ïathoh ïa kane ka kot mynta da kaba ïa sngewthuh lang ban ïasuk ïasaiñ ba ka dealer barim lyngba ki kot register ba ka la dep soi ki la ba la phah hapoh office, khamtam ka UC, ka register, ka mut ba kane hi ki kot jong ka dealer ka barim ba ka la sei khaw, hynrei ïa u khaw la shu ai la ka ai noh mynta ka sngi ha khmat paidbah ïa u khaw khlem kino kino ki kot namar ba la dep sain da ka dealer ka barim. Te na dealer thymmai um don kot ei ei shuh.